Wat klet ban comment ruh ïa ngi. Mo. Te ngi pdiang sngewbha beit ïa ki comment ki jong phi. La ki long kumno kumno ruh ngi pdiang sngewbha beit. Mo, ngi pdiang sngewbha beit ïa ki comment ki jong phi. Ka jingthiang ki comment ki jong phi ki thiang palat. Ki kham thiang ban ïa u jalebi, ki kham thiang ban ïa ka shini, ki kham thiang ban ïa ka mithai. Namar ki dei ki kyntien kiba thiang eh haduh katta katta mo paralok. Te khublei shibun na ka bynta ki kyntien kiba thiang ki jong phi ha kaba ïoh lehse da kane ka shyntur briew ka jong nga ngam nang ban batai ïa ka jingthiang jong ki kyntien ki jong phi. Te paralok, dang ïai ai ïa ki comment kiba sngewthiang, kiba sngewthiang ki jong phi mo. Paralok, nga sngew sarong bha ba nga dei u nongkyndong. Tip balei? Namar nga dang ïoh lad ban rah ïa ine i jasong, ne hangne i jasong. Kane ka dei ka jasong. Te na ïing nga mih mynta, nga leit sha lyngkha. Te ngan rah tang ïa ine i jasong bad ïa ki jhur pat ngim ju khuslai. Mo, na ïing ngi rah tang ka mluh ba piat. Ynda la poi ha khlaw, ki jhur kiba 30 jait ngi lah ban ïoh, kino ki jait jhur kaba ngi kwah ban bam. Mo, ngi shane ngim ju khuslai ïa kita ki jhur, ngim donkam ban rep ïa ki, ngim donkam ban thung ïa ki. Mo, ka dei lyngba, ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei lyngba jong kane ka mei mariang ba ïeit eh ka jong ngi. Mo, te kane ka dei ka jasong, peit, jasong. Mo, phi pat paralok, phi ju sngewtynnat em ban rah jasong kumne ha ka plaiew? Mo, nga sngewtynnat bha ban rah jasong bad nga ïeit bha ruh ïa ine i jasong. Mo, namar i dei ine i jasong iba pynkdang ïa ka kpoh ka jong nga ha ka por ba nga thngan. Kane ka dei jasong. Mo, wat la nga dei u nongkyndong, nga dang ïa im katba nga dang ïoh lad ban rah ïa ine i jasong. Mo, ine i jasong. Jasong. Jasong, jasong, jasong. Paralok, mynta ngi la ïa poi hangne ha lyngkha. Te mynta ka sngi pat ngin ïa shet tyndong noh ïa ka pashor kait. Te bad ngin sa ïa shet tyndong ruh ïa ki dohkha. Namar ngi la wanrah dohkha mynne, ki dohkha ruh ki dei ki dohkha kiba ngi leit khwai hi, kiba ngi dang shu dep khwai na pung. Te ngi la rah hangne ha lyngkha. Te ap ngin sa pyni phi mo paralok. Te ïa kita ki dohkha ruh ngin ïa shet ar tyndong, nangta ngin ïa shet ar tyndong, kha ngin shet la ka jong, nangta ïa ka pashor kait ruh ngin ïa shet la ka jong. Te sngewbha ïa neh haduh ba kut jong kane ka video ka jong ngi mo paralok. To paralok, phi ju ithuh ne em ïa une u soh, peit u soh bha. Ïa une long ruh ban bam mo. Une ne u dang im. Une kein uba la kham ih mo. Ngan pyrshang kheit ïa uwei. Ngan pyrshang bam mynshuwa por ba dang rit te nga ruh nga bang bha ïa une, nga bam bha. Mynta te ngam da bang shuh phi haduh katta katta. Ba long la slem ngam ju bam shuh, ngan pyrshang bam. Ne peit. Peit na jrong te u i bang hi. Ong. Paralok peit. Han kheit sa uwei. Du, du, du. Anyway. Oh, la, oh, ni te la kham. Pu da kheit da uwei pat. Kheit ïa da une. Shem. Kho, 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 kho. Oh, ni. Ha. I bang te i bang hi, oh. I bang ha. La i bha. Shem bam i bang. Te bam. Te mat. La shet bam hi ma prayer mo ni. Shem. First time. Bam. Te slong ma. Man hi ma. Bang ma. Ngi shane ïa une u soh ngi khot u soh nilung. Soh nilung phi de. Shing ni. No shing ha. Nga mynshuwa nga nguid beit ïa u shing ruh. Long no, bang no ma? Bang, thiang. Thiang ha ma? Thiang ju. Thiang. Thiang ju. Mo mla. Heh do. Ching. Heh, nga pus ching ko sohphan. Pus. Ka ching sohphan hi. Bha balam ma. Thik heh ching sohphan hi. Bha balam symbai ma. Balam ha? Bang do? Ha? Bang. Bang hi ma? First time ngan nang bam ba. Peit hangne paralok u sohbun bha ma. Ne hi i ne em. Peit. Oh. Soh bha. Une u shu sep ei kai kumne hi, um don ba bam ïa u ma. Um don ba kheit ïa u. U shu sep ei kumne hi. Peit. Paralok te mynta ngan wan pom shuwa ïa ka pashor kait ma. Kane kane ka pashor, kane kane ka kait. Kane kane ka kait KG. Ki kait khlaw ruh long hi ban bam, tang ba nga shimet nga kham sngewbang ïa kane ka pashor jong kane ka kait KG. Ma. Te barabor ha ka por ba nga shet pashor ma nga hi shimet te nga ju pyndonkam tang da kane ka kait KG keiñ. Te kane kane ka dei ka kait KG. Mo. Te da kane ngan pom noh. Khnang ba ngan ïoh ïa ka pashor kait. Ma. I. Kan du slau i. Slap. Ni ni. Dep ïa. Paralok te, mynta ngi wan shane, ngi wan wad ïa u jhur khlaw. Ngin ïa shet lang bad katu ka pashor kait, mo. Ne, ne, ne u jhur khlaw. No, no du peit pini. Peit mynta u la phuh syntiew. Ngi shane ngi ong u jhur tiang. Ka taste jong une ka long jew. Jew tiang. Te shibit ngin ïa shet lang bad katu ka pashor kait kin. Du la ïoh hi me u jhur. Ïoh. No. Dap hi trai mo. Namar da ai bun ruh. La jew than palat te ngi shu ber malu mala kin. Ban kham pynbang shuh ïa katu ka pashor. Ngi shane ngi don blai bha ïa ki jhur khlaw. Lai phi u jait ki jhur khlaw phi lah ban shem ha kane ka jaka ka jong ngi. Dei na kata ka daw ngi ha ka por ba ngi wan sha lyngkha, ha ka por ba ngi wan ha khlaw kumne, ngim da khuslai ïa ki jhur mo, ngim donkam hi ruh ban rep ïa ki jhur mo. Tang nangne na kper ngi la ïoh ïa u jhur uba ka mei mariang hi ka la ai ei. Bad ki dei ruh ki jhur kiba sngap eh haduh katta katta ban bam ïa kine ki jait jhur. Ngam lah ban tip la kine ki jhur khlaw la ki tei ne em ïa ka met ka phad ka jong ngi. Hynrei ma nga shimet nga lah ban ong nga heh nga san tang na kine ki jhur khlaw. Namar ngi mynshuwa ha ka duk mo ngin ym lah ban thied ïa ki jhur na ïew na. Teng teng ngin ym ïoh por hi ruh ban thung ïa ki jhur kiba kumta mo, ki jhur kiba ngi ïa ri ha ïing mo, nga lah ban ong. Te kumne kein ngi wan ha khlaw, ngi wan ha ptap kumne ngi ïa kheit ïa ki jhur khlaw. La ka dei ka por step, ha ka por mynsngi lane ha ka por janmiet ruh ngi ïa shet beit tang da kine ki jhur khlaw. Mut ma nga shimet mo, naduh ba nga la sdang ban bam ja, nga lah ban ong mo, nga bam da kine ki jhur khlaw, nga heh nga san da kine ki jhur khlaw. Kumba long ïa phi mynne ngam lah ban tip la ki long ki jhur kiba tei ne kim tei ïa ka met ka phad jong ngi. Tang kawei nga tip ba nga heh nga san da kine ki jhur khlaw, nangta ki long ruh ki jhur kiba sngap eh ban bam mo. Teng teng ha ka por ba nga leit jngai na la shnong nga ju kynmaw ïa kine ki jhur ki jhep. Paralok, te mynta ngin ïa sait shuwa ïa kine ki dohkha. Kine ki dohkha hangne. Ngi hajan kine. Peit kine ki dohkha. Ïa une u jhur khlaw mo. Ngi shet lang bad kane ka pashor kait kein. Ne ktung tap, ta thep ktung tap. Ai mlu ai na. Ai ka mlu. Biang ma. Anu shenrai. Thep shenrai. Thep. Biang. Biang. Ka ding ka la meh da bun. Ïa ka pashor ngi la ïa dep ïa shet. Te mynta kaba sah tang kine ki dohkha. Te ïa kine ki dohkha hi ngin hap ban ai kham bun u piat, te ngi hap ban ot shuwa ïa u piat. Piat kong duh i dang ot piat. Tyndong ngi la dep khreh, ngi la thep ïa u sla kait ruh shapoh mo. Nang ban suk ban sei shibit ïa kitu ki dohkha. Nangta nangne trai ngi la pynpei thliew kumne. Khnang ba kan hap katu ka um dohkha kein, lait ban kan sma u siang ïa ong shane. Tip phi ïa ong kumno ngan. To ngin thep ne kane ka dohkha hapoh jong kata ka tyndong siej. Thep, thep, donkam re ban ni. Thep ngiam ruh shapoh. Thep, thep. Hadien ba ngi la dep thep ïa ka dohkha, nangta ïa u piat, nangta na dong sha dong la dep thep mo, te ngin sa set noh. Ngi set ïa u sla kait. Utu bha. Phi ïohi hangtai ki don ar tyndong. Kawei ka tyndong ka dei ka tyndong kaba ngi ïa shet ïa uto u pashor kait bad uto u sla jajew khlaw mo, nga lah ban ong. Nangta katai kawei pat ngi ïa shet ïa katu ka dohkha. Une u jhur tyndong jong ngi u la ih, to ngin ïa rah noh, rah noh. Sla ong noh biang. Klik kama. Bi dong. Pashor. Une u dei u jhur pashor kait. Ma. Une ka jasong paralok. Pynlip noh, ngin ïa bam noh. Te shuwa ba ngin ïa bam to ngin ïa duwai shuwa to, ngin duwai. Ko Kpa jong ngi ba bneng, ngi ainguh ba ngi sngewnguh ïa me Trai Jisu ba ïeit ïa kane ka por, por Trai. Bang vlog. Ngi dohkha ba shet tyndong. Dohkha bang bha. Jang pat khang bang hong. Ngi pashor. Kine ki paralok jong nga te kiba ïasbun eh haduh katta katta mo. Ngan ym lah shuh ban siew kyrïang ïa ka jingsbun ka jong phi paralok ba ïeit ïa jong nga mo. Ngi phi ïasbun eh haduh katta katta. Phi te phi la ïoh ban ïarap ban kyrshan ïa nga mo. Lyngba ka jingsbun ka jong phi, lyngba ka jingsbun ka jong phi, phi la ïarap ban kyrshan ïa nga mo. Kata da kaba phi la ju like, phi la ju share, nangta phi la dep subscribe hi ruh ïa ka channel ka jong nga. Te nga pat da ei ngan ai ïa kane ka jingsbun ka jong phi. Da ei ngan siew kylliang ïa kane ka jingsbun ka jong phi ko paralok ba ïeit ki jong nga. Te nga shu tyrwa ïa phi kane kawei ba ma phi ruh mo lada phi don ki sap ki phong. Khamtam lei kiba don ka sap rwai, kiba don ka sap kaba pher kaba pher mo. Phi don ïa kano kano ka sap, ma phi ruh phi lah ban plie ïa ka YouTube channel ka jong phi. Khamtam ïa ki khun samla kiba dang ïoh bha ïa ka por, kiba dang lait bha ïa ka por mo. Da ka mynsiem jong ka jingïeit nga kyntu ïa phi mo. Te wat nym shu ïa kane ka jingkyntu jong nga mo paralok mo. Ïa te ha ka jaka ba ngin leit shang shane shatai mo, pynlut por bad ki sap ki jong phi kiba U Blei u la ai ha phi mo. Pynlut por te bad kata te sa shna video, sa leh ha video, nangta sa shna ïa ka YouTube channel, nangta sa upload, nangta sa ïathuh ïa nga, nga ruh nga kwah ban kyrshan ïa phi da kaba ngan sa ïarap ban share ïa ka channel ka jong phi, ngan ïarap ban like ïa ka channel ka jong phi, nangta ngan ïarap ruh ban subscribe ïa ka channel ka jong phi. Mo paralok mo, nga ruh nga kwah ban siew kylliang ïa phi ki paralok ba ïeit ki jong nga. Te ïoh lehse na pdeng jong phi kiba la subscribe ïa ka channel ka jong nga ruh, ïoh lehse ma phi ruh phi la don lypa ïa ka channel. Te sa pyntip ïa nga, nga ruh nga kloi ban ïarap ban subscribe, ban ïarap ban share, ban ïarap ban like ïa ki videos ki jong phi. Ngin ïa kyrshan iwei halor iwei mo paralok. Khublei shibun sa shisien na ka bynta ka jingsbun ka jong phi paralok ba ïeit ki jong nga. Hangne ka paw shna ba wat ma ngi ki Khasi ruh ym baroh ba ngi im ha ka jingïabishni, hynrei dang don ki para Khasi ba ïeit ki jong nga kiba dang don ka mynsiem ban ïa kyrshan iwei halor iwei, ban ïarap iwei halor iwei. To paralok ba ïeit ki jong nga mo, ngin ïa pynphriang ïa kum kane ka mynsiem ka jong phi, ngin ïa pynphriang ha kylleng ka Ri Khasi ka jong ngi mo, khnang ba ïoh lehse kane ka jinglong babha ka jong phi, ka jinglong basbun ka jong phi, jong ki paralok ki jong nga, kan long ka jinghikai kiwei mo, khnang ba ïoh lehse ha ka ri ka jong ngi hi baroh kawei kan dei ka ri kaba dap tang da ka jingïaieit, ka jingïatylli mo, ka jingïakyrshan iwei halor iwei, ka jingïasngewthuh iwei halor iwei. To paralok, ha don tang kita ki khyndiat kyntien kiba nga kwah ban pynpaw na ka bynta ka jong phi ki paralok ba ïeit ki jong nga. To khublei shibun, khublei shi hajar nguh sa shisien. Blei u ïai kyrkhu ïa phi bad ïa ka ïing ka sem jong phi baroh kawei. Khublei shibun paralok, ngin sa ïakynduh biang bad phi sa kawei pat ka video.